paralok. La sngewbha ïa phi paralok ha iwei pa iwei ba la mane video ni sngi mynta. Te mynta sngi mut leit wan chnong ïa mo. Te ka train mynta 6:40 mynstep. Te ka kari la poi sngi tu. Te mut ïa mynta mo. Wei paralok ba leit lang ïa mo. Te tiar. Ïalam khon ksew sngewbha wei te tu. Khon ksew. Dok. Te tu Jotham, hani Jotesh, la department hi. Te mynta mo ïa la hostel ba. Let's go. Te. Ni lagi ka hostel mo tu kawei, tu kawei. Then tu kawei ra. Leh biang khlieh te sa phi. Te ni dang la poi mo. Te mo ïa mynta ni girls hostel. Bye bye, see you. Hello. Hello. Mynta te la poi city mo. At least kumba 30 minute kem tu. Poi train station la. Te mynta la jingpoi sini train station mo. Te mynta la hap rung ni la poh tunnel rata mata. Mare la san ragi bachna ni ka train station mare complete ra. Ni la poi ni train station mo kumte long ka. Oh, hap liku la, hap hir la poh. Khlaiñ la. Oh, hap hir hap ku, hap hir ku do. La ni cha Guwahati kumba 12 kynta, 13 kynta ïa mynta. Te mynta la ïa ni poh train mo. Te sa shipang mo ïa ni, 6:40. Te ni ka seat leit jong nga ni. Tu dang dang tu side. Te ma ni ni lai. Tu review tu lang. Biang hi. Jor nang pynbeit jingthiah te. Ni dang dang ni la ready ba tu lei. First time mynta sngi. Biang jingthiah ïa. Dang biang ka. Tu ma kai chalai kinen ma. Ma lem tu pla mon dang. Hap rung na chpo. Mynta mo sngi ka 6:40 mo ka. Te ma ni ka train. Kani dei ka cabin leit shi. Mynta ka train la mo sngi ka mo. 6:40 thik hi. Momo. Hello. Momo te. Oh, the view. The view here is good. The view. Mynta. I have to skip. Time you guys went to the other one, no? Yeah. I was searching for you. I did not see the. You guys did not see me enter this or what? Or you guys had illusion because I don't know. He said, "Go that side." So we just went that side. The left. It looks very dirty from the outside, not this one. Right. Tu ïa ka ïit ra tu. The mirror also is there. Biang da ta ka ïit ra. Quite the, it's quite clean, right? Take a view too. Go, should I go and clean this or what? Let's see. La poi first, this is the first tunnel now, like the big one, I think. Ma marchi ïa lat. Oh, tu la chibin. Ga cha ra mar dik cha re, ïa ra mar ïa, you had tea or what? Nothing. Ga cha ra mar dik. Bro mar ïa lam ni bro armut. Go ra mar chalam bi te. Te kumba nga phi chimpor kumba 13 kynta ma ni. Now this thing, this, it's moving. Yeah. Yeah. And then when you reach home, you'll have that effect. It takes like 10 minutes to go through. Naduh mane tu ka tunnel ma tu. Te ni apoi hano di martin. Shi Mizoram te bun tunnel ba ma. Chu ki tunnel slai namar ba u lum ïam tu li te ma te hap. Lum la po po lum te ta. Sa bun tunnel ba. Mynta la kan ta di la. Sendru ta te la ïam ai tunnel. Ma tu bin ra. Oh, you brought all the stuff. Yeah, of course. Huh? Are you hungry? Wait. Enhance. Ani ni khon kso cha Guwahati liwan na. Chiki ba nang chumui la hospital li. Yes. Khui bar khui ni ka train mo ni ba kai ba de. Chal ni ba de. Mar da khuid ba ka, te ka train tu kata. Chu, bet chu biang hi. La hap chang hapoh tu. Ile. Acha bu hapoh. लाल चाय और क्या है भैया? ओ, मसाला चाय और? मसाला चाय, कॉफी। या, कॉफी भी है। ये भी? वो मरते किया था? We still have the biscuit. Smells really good. Have it. What was that? Yeah? What was that? Te dang te la prepare ba. Treikam ba ma film ha? Let's see. Thi no, thi, thi, thi. Wait, there's some car ba. Ni wei thi ni. Kpa tu cherum marema. पानी, पानी। ठंडा? नहीं, नॉर्मल है क्या? कम ठंडा है। इतना ठंडा तो नहीं है, सब। Mynta la poi ne ki bam rama. Bam cha ne namar ba la 12 baje. Te bam cha shi mynta ma. Cha, bam cha. Okay. Te mynta da la bam cha ïa ma. Te sa kumba 6 kynta ïa ban poi sha Guwahati. Nang kham slem hi. Te lum lang ïa chom ni te thaje. Kham ba poi te thaje to. Tu wei te nang thi. Than ba than ready. Ma tu wei nang thi to. Guess the name of the place. Sairang. Sairang. Ji Ghana. Yeah. You can use the continents also. So many continents are there. Asia. A again. Your turn. Alaska. Yeah. Alaska again. A. Allahabad. Oh, another. Kasam thi. Thi na thi. Thi. They clear. What are you thinking? Meditating. Turn on this light. Yeah. Oh, yeah. It's so cold. Huh? Say hello. Oh, hi. Tu chana mix right chibang. Dang dang te. Chana mix. देखिए, टेस्टिंग करके देखिए। हाँ, ठीक है भैया। Sat pata chana. Bang bang, sat sat. Wait until. Hana pei te. Patharkhola station. Nang ngai ngai pada. Jaka ki poi 5 baje thik. Te skumba 2 kynta shiteng ïa te poi Guwahati cinema. How long will it take to reach Guwahati? 3 more hours. 3 more hours? I guess. Momo, ile tu. Au. Au. Pom duem. Say hi, Momo. हाँ, गुवाहाटी उतरेगा। हम लोग गुवाहाटी में उतरेंगे। ना, ना, ठीक है, वो बिरयानी। Pull the car curtain that side so that they can see her playing with you. Cha ban sa chi round egg biryani ta. Te chi tek teng jo to po. Empty packet. Empty wala packet. Ile. Empty. Te la poi sini ni Guwahati railway station ma. La poi. Te mari chi do chalai. Te la pack lagi tiang tang sedang. You pack everything, right? I'm gonna miss this guy. Bye, Momo. See you next time when you grow up. Te mynta la poi hani po Guwahati airport ma. Guwahati train station. Te la. Oh, bun bru te. Te mynta la poi hani po Guwahati railway station ma. Nang api po wan chao. Bye bye, la chnong. Poi sini bye. How do you feel after getting down from a train? I feel very hot. You are sweating like anything. Chit bha. You can see his face. Yeah. Oh, te ba chit, chit huri ra bha. Te jo te ni la poison parents. They reach. Wow. Bye bye. See you. Sa kano kynta lani? Shi kynta, shiteng. 1:51. Te mynta la jet poi Jirang imo, tang 10 ka 5 minit te poi Chnong Snen. Bye, see you. Chem step ha ka lait. Oh, la ïa. Thi lagi mai. Ni la poi ïing Snen mo. Te ni la poi ïing mo. Chu be te la ïa thi la kham slem kte tang. Khatwi. La khatwi khatsaw. Te mynta dang shu poi ïing mo, thait. Oh, anyway. Zoro, Zoro. Ti me ha? Ha? Ti me ha? Oh, oh. Ada. Te ka video mynta sngi na ka ni lai pynkut mo. Te khublei shibun ïa ba la map ïa kane ka video kane ka sngi mynta. Te na ka ni lai khublei shibun de. Good night mo.